Te hello paralok, te like, subscribe kumba phi ïohi kane ka dud. Te nga pyni beit ïa phi, te kito kiba ïa practice lang te ki la ai ïa nga kane ka dud. Kane ka dud baroh mo, khublei shibun ïa kito kiba ai ruh. Te khublei shibun ïa phi ruh kiba peit bad kiba ïa like, ïa subscribe ïa channel jong nga. Te khublei shibun ïa ka jingtrei shitom jong phi ban mareh bad ban ai ïa nga kane ka dud. Te khublei shibun ïa baroh lang. Te nga kwah pyni ïa phi se kaba ki ai, hynrei nga pyni ïa phi tang kaba nga ai kein ïa ki, te kaba ki ai sha nga nga khlem pyni, te hangta nga kwah pyni ïa phi ba ki ruh ki ai hi ïa nga mo. Ym dei tang ba nga ba ai ïa ki ban ai practice, hynrei ki ruh ki ai hi ïa nga mo. Tang ita ngam pyni ita. Te phi ruh sa leh bha, te nga ïohi ba phi la leh bha ban mareh ha Mawiong, te don ba lah haduh 70 tam kiba lah ban leh mareh excellent. Te ka jing exam te leh kham jynjar hi mo. Te mynta u snem te tharai tang excellent ruh la dap 500 post. Mynta u snem. To, sa leh bha kumta ruh, tang kajuh hi.